Yen kashari hakakat saw terik unailar arhaja arbusaw kala yo priang ye gejing tho nakayatra kaba pintip bakala wengno ye gejing mudui persha ye kedol bar shnong mausenram halor gejing mam ai ye gejing bet ban yai reuniam na shillong sha mausenram bat kumjo ban le niam hakrem maujimbuin kaba hap hakejing pet jingkmi kedol bar shnong mausenram Kuman chikdo bakayatra ka hinyo terik unailar arhaja arpusaw kala mudoi hiyeng kashari persya ya ke sarkar jilla bat ki badan binta kum ke dor barshnong mausenram halor ke jingbam yo ya ke no objection certificate ban pinlong le niam ha ke shipo bat khatwei terik unailar arhaja arpusaw ka yeng kashari kala sngap ya ke te ka mukad duma ha ke pra terik unailar arhaja arpusaw ha ka ba kala ptha ya ke dor barshnong ban shim ya ke rai ha ke te ke singi yeng kashari kala khat hajar ya ke deputy commissioner but Superintendent of Police ke East Khasi Hills District banju bab halor ke te ke phang haba kren chikilat pathai khubor uba VG ke kinta unong side an hadian balami na yeng kashari uloong bagade ke jingjap ke dor barshnong mausenram ha ka ba ka yatra kala weng yeladi na ka te ke mukad duma bentau hangne bang asung sarong bagade uloyo jong ka snong mausenram te don bentaru bat ka hima mausenram te kani ka jing yang tiang jong ka snong mausenram benum ai ya kata ka NOC kata ka permission man yatra nang ni sa mausenram ban le niam te ko krem kalau long ka jingjop nomor sisen hi ba yang tiang benum ai ka permission kalau long ke ka masai so man tak si nomor kala penpoi sa ka put ba kihaban call off kani ka yatra te kata hi kani ka jingjop yang hi pat yo pai ba hi ba kersian kani ka jing le jong ka basnong te ya ka jing pen bah ya ka te ka krem pen bah susu ya ka krem an peit ba kanum lon kata ka jing le dusman jong no re jong no ni ila decide ba kan don ka committee ka yang bisar la ya ha kata ba kan don ka committee ba nang ni sakmat hi sa le ki ba bah namanta ban kiu te ka snong mausnam ya ka ni ka krem mau jumuin lu ngin pen bah susu but nang ni sakmat ngin na banda fikir bah ya no ban ai permission ya no ban mai andre kum ka tourist spot kumbalong assistant rang basnong te kam don jing khang yanu ru banwan sa po ka snong mausnam banwan man pe te ka krem mau jumuin but kum ki tourist andre kum ka jaka ban le nyam loi sibon ka ginum kan ni ka lawai ni tip ya ba manta ka ski bad ya ba la ka bala deb ru kisna bala deb ginum kamau shu ni kamau ya ka manta hi kapor this very moment is very important we talk about today not tomorrow what will happen we don't know Nakaliang ki bor penyat shnong ka mausenram kila pen pa ko jing smoke men bakarai jangki benum ai lat pen kala jaka mani ble ka krem mau jembuin kala yeng nong rim kila ong bagade bat kansa kum ka jaka jengok kai kum ka nong kenti jong no re jong no liang jong ka dorbes nong ge jongi ni la yang scam halor ka nong rim bagati ka krem mau jembuin ka di ka tourist spot bat ka hap apo jong ka jing pet jong ka jing sumar jong ka dorbes nong mausenda bat ngim sha yano banwan penlong ye kita ki program le niam le rukam hakati ke jaka re baro khoi ki tourist kila banwan da kaleng sodong ka parthai ke jaka ni da welcome te ha bakhadu kata ka jingyang ga jongi ha kata ka nongrim ka baskem manta na kaliang jong kitu ki ba persang banwan jubor sa kati ka kremo jubon kila ai ka jing tip sa po ka kod ba kila call off ya kani ka program ka jongi kadi tangkata ngadi kari nganget ba kadi ka result ka babaha bat bau blai ru las ngap ber skor ya ke jing duai jongi kum ki trai song basram bar ke jing duai jong ki pat ba jong ka bri hinjau trap ba ka wei na ki jaka kanum lek shawai pat dai kan ne kan sa kum kan nong kenti ka jongi ka bangi layo nadu kulong kuma na ki maintenance department ki jongi ngin beteng banang pen scam ya kani kum ka snong nang ni sakhamat ngin nang kampan bahas susu hakabai dei be ketika kram bat kani kadi ka message ka ba komentam ya kum kari ba kajai bende ka ba phai ya kani ka result mata ka ski ka jingmi ndangi su tanan ba ki tehi ki ba mut ban panlong ye kum ki program kila pentip se ka kot mata ka ski ba kila call off ngam ko ban kan sibon syafi menta ya menta ndai ngadi ka betang ka jingjob khublai sibon nam ta jong firu ki ba jupan phriang yi ki khubon da kaliang jungi ke ka jingi ya site ka jungi ka long betang kita ki nongrem ko mangila kran syafi tang mangila kran syafi ndai ya bakhado na kaliang jongki kim supni ki su obai ba kila call off Habatin, pej bahagi ki shop, ka shop plus F. Ka plus F?
Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar bam medon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.